Ka jingwan paying jong ki babun ki samla pule bat ki samla ki batrei syakiwe ki jela kari India. Hadin ba ki bor sensyari kari India ki lapan bena ya ka lockdown na ka banta ka jingeda ya kunyang jingpang COVID-19 on dang beteng kat ba kampat jong sngain ka perthei. Namar kata ki babun ki samla ki lahap banwan paying no namar ka jingkhang ya ki jika pule jong ki bat ka jika trei jong ki. Menta ka sngi arngut ki samla ki bawan pay shnong ki lapoi ha ka shnong sok khwai ki batrei ha West Bengal Kolkata. Nakaliang jong MDC kanong po constituency uba balajid rani ulalej bania kendu ya ki nek samla da ka ba ulej ai mansim bat lej penpo ya ki jingdon kam jong ki. Nakaliang uneu MDC ula kentu ya ki baki dei ban ko ngo ya ki jing betha jong sarkar na ka banta ka jing sngan jong ka jaka bat ka thany bat ya ka jalahi barok kawai. Hakane ka ju ka si nakaliang uneu MDC ulalej ru banjengo ya ka jaka penlong quarantine center ha ka shnong nongpo kabala penlong hanongpo Nepali school ha ka ba ha ka ne ka jaka laidon lang urang ba shnong ka shnong nongpo uba s mensong u assistant rang ba shnong ka shnong nongpo uba plilat tiuso u secretary shnong ka shnong nongpo uba Michael Kharhunai rengkat ki samla shnong ki badang penkre na ka banta ka jiwan poi ki samla shnong bansa ha ka ne ka jaka. Nakaliang uneu MDC rengkat kinongkit kam ka nongpo constituency COVID-19 management committee ki bakenthup ya uba sensi langdo ubadeu chairman nangta uba syempang pasa ubadeu secretary nangta uba primus lingdo bat kiwe de kilalej ban penpo ye kitiar jingdon kam na ka banta ki khna ki banwan phai na kiwe ki jilla kum ki borti ki mok ki musari bat kiwe de bat ya ki mar bampat on selej penpoi on dah balawan poi kini ki khna samla. Ha ka ju ka por nakaliang uneu MDC ula airu da ka song pisa kum ka jingerap syaka borshnong ban penbit penbiang ya ki jingdon kam. Ha ka ne ka sngi ban penbiang ya ki katto ka ne ki tin ki bala pei ha ka ne ka school nakaliang u MLA ka thany uba Emerald Bonsim ula pha ya ki tin sabing lengba ki ne ki nong ilam ka te ka committee. Ha ka ne ka ju hi ka sngi uba balajid rani ula lejru ban lej a ya ki jingerap lengba ka NCC MC syaka shnom kon da ki marbam bat ki musari. Kena kapor ngi penpau ji sokmen kabang ngi kum ka nongpo konstituensi COVID-19 committee ngi yo banwan jingo ya kane ka community quarantine center jong ka snong nongpo hang ne hapo school Nepali rangkat hagajing rangkat i rang ba snong jong ka snong nongpo secretary jong ka snong nongpo lembat kiri rong ba nang kaliang jong committee gi jongi ni layo ya kene kalat banwan buru ya kini ki jingarap na ka banta ki khna lane ki briu gi jongi bowan sapo ki snong ki thau gi jongi ya kini ki borti ki mosuri ki tin ya ka ba ki niyo ban penon kam ha kane quarantine center aga ju ko por nga ai khubleru ya ka dor ba snong nongpo ka bala simkhia ya kene kam ka ba labtha ru da ka district administration bakin penbiang ya ki community quarantine center na ka banta ki pajba nong song snong gi jongi ki bomdon ya ki ying ki sem ki babiang ban le ya ka home quarantine dia kena ka por ngai khublei ki ya ka ba ki lala ban penbit penbiang ya kena ka jaka bat ngi kermen ba ka snong ka nangla ban ai ka jingi trelang ha ka ban penbit penbiang ya ki pajba nong song snong ki jongi bat ngi kermen ru ba ki nongwan nasabaru kini lek kat bala ban kongu ya ke ka jing peniat jong ka snong ha ka bakin snobha ban kongu ya ka bakin syong ha ga jaka ka baki kelabu bat kumju ru ban but renti ya ki jing betha ki ban nakaliang jong ka sarkar nakaliang ki district administration kila ai ka jing pentip aman ki por ki kermen ba kini ka jing khun ka jing yo nek na jing pang kan long ka ba job ni da so komen ru ha ju ko por ya ka ba ka dong ka thain ka jungi hadu manta nim padon ya kono ka positive cases but kini baro kide da ka jingi trilang jungi iwei pa iwei ya ka ba hadu manta nim don ya kono ka jingma ha ka ne ka dong ri boy ka jungi hanong po ba ki ki jaka te ngai khublei ha ka ne ka por ya kini ki jing persyang na kaliang jong snong nong po ba ngi kerman ba ki ki snong ru kini le kumju ya ka ba inla ban peniat baik ya kene ka jinga khun ya khnyang jingpang